Shukor nakaslem jong unong san Hima. Ki Bahaïing Jong ki Shikurim Kiba Rngai kat ba kidang let kai sha sora. Kila Tyrwa ban ai sanlak tingka kino ki ba Jingtip Shaphang kini ki arngut ki shijur ki badang shudap yatho Shikurim. Karkum ka khubon The New Indian Express le thu bo hanman behedu jong uraja ragu vanshi usachin ragu vanshi ulabentep baga yeng kasam jong ki kan ai busket sanlak tingka shagino ki ba Jingtip Lada ki yo I ne yo Jingtip Shaphang kini ki arngut. Uliat huru balayo banekran khaddo ikini ki Shikurim haka arpulai tarik haka por shibeje arpulai minute janmiet henry hadian kata ka phone jongki kala switch off no uni wehanman bahedu jong uraja ulada waru balada long kabala de ban phawat no ringkat lang bat ki kenhun sipai ban lap yakini ki Shikurim kajingwat ikini ki Shikurim kadang yai peteng hadu menta wat habdeng kajing hab jong uslap bat kajingka jong uluo kini ki Shikurim ki badai na Indore Madhya Pradesh kila Rngai na ruka arpulai tarik jemang hadian bakilawan pai na nongriat kini ki Shikurim ki bala Rngai ki long ka sunam Raghuvanshi bat uraja Raghuvanshi ki bala poi shadam lakhyat haka arpu tarik menta ubnai daga skuti ki bala shimwai na Shillong banit sa amir shanongriat bat haka arpulai tarik jemang kilawan pai na nongriat nadu ka nigasngi om shimla isho yaki balalap yaka skuti hajan Golden Pines dhaba kabadan haso aradim namar ka jingbom patlap ksaya ka dinti bakija kalau pensa umdom ki Bahaïing hasam bat yaki pulet jong ka jala Meghalaya kini ki Shikurim kidang shudap yatho aka kharwai tarik ujemang bat kilawan kai honeymoon shagithain sora hadian bakilawan jingo yaka Kamakhya temple Hagwati ki arngut ki MP ka Madhya Pradesh hanin gasngi kilawan poi hashulong banbut dian yakani ka jingja